megalayapost.news. Halor ka jingi kaja pedang kador bara nyongpo bat kinong song ki barap ka klaw jong kara kabadan halor lum werto kablami ka jingkeno da kiti kinong rap ba kinong yelam kara nyongpo kila sudah kol jubor ye ki jakarep jongki bat ban IT pat ye kati ki jakarep syakatanat sorkar kabape ye ka kendau kablami ro hakilan pathai kubor bat kabala poiru shadu ka district council nakaliang ba luister lengdo acting sordar kanongpo ilaka sardarship ulong ba ye kani ka kam la de ban ye kren shwa tang hapo kador bar bat omdon kam ban ban poi sha district council habo kran kilat pathai kubor nakaliang acting soda jong kanong po ilaka sardarship kabadai pejuru yakara nyongpo ulaong bakani ke jingkeno batkam dakite ki nongrap yakate kalum kala bandon hangni hangtai ki jingduna badon kam ban penbej shwa hapo kador bara batkam semlade ban poi shwa sha district council namar kani ke kam kadai kabaja hapdeng kara batkinong songsnong uba luister ulaong ru balada ki pajba ki kwa banyo biang ya kajaka kila dei ban leimi shwa bat kador bara banya kran batkinong elam kara batkim semlade ban leimi shwa sha district council badya kani ke kam kila dei ban yakran tang bat kara balada kara kamla ban penbej ki pajba kila banwan mi sha kador bar jong kahima kanang bon la ban penbej ya kani ke jing ya kaja uba luister lengdo ulakan tu ya ki pajba balada don kumkini ki jingja kidei ban penbej shwa tang bat kador bara batkim dei ban koloi ban jam shakiwei ki benta namar ka jing lech shakiwei ki benta klam daya lengba kador bara lani dorbar hima kanomla ban penben yaki kam jongki Hagingsha nakaliang jonga kumu atin soda jongki elakan po solusiep hingsha tu ketika metal ketika jongka rat nyongpo ba lada ka rat nyongpo kamla temun kadipan ai punya kan puat sangi lada mangiro ka elakan nyongpo ngimla man report for this council ngin habya step by step kat kumka prosedur tenga ngaso bon ong ba kumulong mentahi ngampa ban kerencengai hende ka kajing hatu kasngi i ba kila stang ban ya pun ibor na we nakaliang jong tu grup ki bo ong bangi don chispa ngot hende katu kajing tho ka ba kila pha support this council idon tang drup songot kajing tho ka ba kila pha kalong hau Afsantrik benimat arhajar aku nriu te khajing sisa lada maki ikwa banyo itu kajaka jongki kilade banwan bat pembechwa bakador barak ndai kain ban aljing tho direct support sponsor marngi habya step by step ende ngi pat hapo social media ya kajing kran jong we nong rep bodai ukun hajar jongi jongka silakan nongpo sosiap nai pa ang tu ong ba balai ba karat nongpo kamla aban khot chwai ni balai ka hapo ki khot ka khot tang arngot lai ngot lanne ka khot yangi ban penbechwa ndei ka klem khot yangi ki nongrem ndei kalap le kalap i da ka bor banrat ya kita ki kwai banrat ya kita ki yingisem ngai ge hoj habagi i untuk kalong hoj kadege kadan kajing bakla kadan kajing jona andre hapo ke ilakan po sosiap hingga kum acting sodar akwa baki kun ki hajar ki bahap po ilakan po sosiap kumbulong matangi don new tulikiran te kini ki darbar snong ki pajba nong snong ki bade ki kun ki hajar ngaso bon ong bat ngaso bon katpat ki baladan kano kajing bom sotu jong pi mdei banyat support disposal long ailat chwa gini kam ki berit baria bangin yesol chwa bakador basnong bakador barat kenang bakanura ya ka songsuk sosngan hapo ka it ka hima jongi ka ilakan po solusiep kata kadi jingkwa jonga ban ong hai tu banta ban hoi nakaliang jong kitu ki jing yap ni nya we den we nakaliang jong rat na po ban nakaliang jong kitu ko ba nong ram nga ngaso ban ong ba kinhap bansong dakaway ka committee ban ni penpen bat gitu nongrep bat nakaliang jom ka darbarat nongpo kenang bakan wan kajing yesu jemun bat kanomdon kano kajing ya kaja namar bapara mengi ladangi ong ba ngakren dakaway tin ka bakham long rap kunjan baladangi ya tengku para mengi ngini at selang ngini at kapar mangi kum ong wi khalundo pramangi de daga bangi ya paralel mut kamdon gajing tungku kamdon gajing at mut at khamat kamdon gajing adur adar tebut ka kamar ka ya ibek tenga ngaso mut ong ba
kini ki ar nakaliang jong itu kinong rep bat nakaliang jong ka dorbar sinong nongpo nakadang dong ka dorbar right nongpo kin khot lang si jaka bat kin yikran sutu la don kono kalat kalet ya hapan pun bet mar kumbang itip hi nakawi kapor ngitip ba ya katuka jaka kadika jaka ka ba ka dorbarat nongpo haduk mentam ni kapat ai dulir yakino kini kibreu ki ba syong hang tu yaki kun ki hajar ki ba syong ki badan jaka ki ba kwa bandrep bariang andai namar bayak tu ka jaka ki mut pan pelong kumbangi i hagini ki asnem baladep pi hang tu ngila persang banle yakini ka syat sojer ban penik pensa ya karisti dustur jongi ukrar do hapoke ilakan po sosiep hakistem ki bawan kistem baladep nakaliang jongka rat nongpo kala organize sekane ka syat sojer bat hakane ka ba dang sudep menakane ru ka rat nongpo ka plong ya ka syat sojer dan nakaliang jonga kum acting sodar hi kwa abaya keduka jaka hangtei hi kwa ban kanlong resep kanian kanlong kum ki kanjalau kentang kindon kisik bat hang tu ngakwa apa ning plong ya kane ka sat sojer jong porokhot kirat kim hap po ilakan nong po sosim khnang ba kadu jaka kanlong kum ka jaka law kentang kata kadi ka jingkwa jonga namar bala banong ba kane ka sat sojer lada ngin plong haki madan badia madan school ne badan football nga iba kami ham tingi ron kam hi ki jaka ki bakham long kerpang ba kata ka jaka ko bolong kerpang kalong ba la ban organize tang to ka sat sojer bat kimdei su ki wei ki tamasa ba kin organize haki tu jaka te kata kadi ka bangkwa ban keren te lada don balada kitu ki pajba nongrep ki bedai ki khun ki hajar jonga lada ki don kam ban lada ki don kam ban wan kendu yanga lada kim sosu wan kendu ngan pensai bat nyen sai kendu lang bat nakaliang jongka rat nongpo khanang pa inora ya ka songsuk sungsan hapo ka it kahima jongka ilkan po sosep kata kadai ka bang kwa ban oh hakoju ko por ba nga kum aking sordar kitu ki khun ki hajar ki ba kwa banle ki bor ki bahlor nga ngaso mon ong ba klem ki kot ki sla ki ba biang klem ngajing pensya na kador basnong na kador barat bat na ki ilaka nga thrai sange ya ka jing ile jengpi namar bakinum la ban position sno ladangi ken lada pinle chepo kut lada gidon ki kot ki sla ki proof ki ba biang kakut kalap kan stan ya kot lada kitu ki le klem ki kot ki sla ki ba biang ki bomdan ni kita ki kot ki sla kumno ki la ban le chepo kut late se chepo district kut late chepo high court late chepo supreme court le ha bakim don ki kot ki sla mot long len e ka to ka jingle jong ki bat ki sla shupnut ya ka dor ya ka bor met ka bor pisa ka bor perkhat ka perdan ka jong ki ndei ngathrai ba kanum position national ro tenga ngaso bolong ba shwa bakin le shaki bor ki bahlor shaki kin le kandu ki disi la ne kin le kandu ya ki magistrate la ne kin le bat ya ki lawyer jo ki kumbang i apo social media ni la de console ya ki export ki ba ya ki lawyer ki jong ki nga so bolong ba kin hap sange ya kato namar ba ala da klem ki kot ki sla ki jong ki la ki da ki kam hang nong no kanom stan haba ki le chukot te haba ki don ni ki kot ki sla ki jong ki la da ki le chakut ru kot ka stan namar ka ei ka bang bling ko aban ong kumta namar ngahi da de ngaladep haba ki don ki kot ki sla ka stan ni ka to ka kes ka ba phi khun ban no ro la da pimdan ki kot ki sla ki ba pian mon ki landa phi kon sino kan poisa sino la sulut tang bormet ka bor pakhat bat ka psa tangka tenga ngaso bon ong pa suwa ba pinle chito ka bahahi ban ya penbet bat ka dor barat lada ka don ka sorun kam ngi ka ilaka nong po sorsip po ka ekstip dorbar khot yang aku acting sadan bangin nikran ngin ya plu jumot kumno ban pundur
nam ta ka imlang salang benora ya kai song suk song san hapo ke ilakan po Megalayapost.news.